Ngi pediang sengobhaya pi baro sya kajing seng yalap kajing kemen jong kajing pelaj kabanlong hamaran saiden nadu ke arpusan hadu arpunyau tarik November arhajar arpuar ki syakri jong ublei i apostol pendap borlang dekar dan bat kiwe kin syakri ya kaktien jong ublei wan ban mat ya kajing penem kajing penkia kajing pelaj bat kajing kerku na utrai Kisau tili ki kenhun seng balang bakentup ya ke KSU RBYF FKJJP bat HNYF menta kasengi ka arpolai terik unai wing arhajar arpoar kila penlong ya kejingte lamayong hakeleng kadong ribhoi district nadu ki road surok ki kali kamai office sarkar baper bat wat iki kali pulen bat ki kali sarkar ru kumju Katai kejingte lamayong jong kite kisau seng kalong kum kadak ban penramjur halor kejingja basya siat yam kisan ngut ki bana kasnong mukro ha ka step jong ka arpo ar tarik unai wing ar hajar arpo ar ha ka jing senraj kuli pathar jong ki pulet ka Assam Kinong yelam jong kite kisau seng ka ribhoi ki bakentup yu ba Ferdinand Kharkamni Presiden ka KSU ba People Thank You Presiden ka RBYF ba Louis Star Lingdo Presiden ka FKJGP baruba Marcos Martin Presiden ka HNYF habakran shkilar pathai khubor kiloong bakum kinong ilam seng kidap dag jingso khya ka bajur bat penpau ka jingso si halor ka jingklat no ki sangut ki mensim ba lui na ka jing dusman ki pulit ka Assam kum ki paranoilam jong ka Thanri Boy district ka bakum thuk no ka KSU RBYF HNYF FKJP hapo jong ka jingelam jong ki noilam ki per jong ki circle jong ki border area munta ski ni lapulong yo program te lamayong boro ka Thain River District ka sibenta ka de ka jingsolem namta ki mensim ki pelului ki bola sya shimno ha ki pulit klau jong ka sarkar Assam bat kumjuru ka jingte lamayong kali ban persyak ya ka jingte dengbor jong kini ki pulit jong ka sarkar Assam te kum sibenta jingdon jongi kum kisauseng akan ka singi ni penkenmau pat ya ke jingjia ka baja hapo jong ka district ka jongi la ne ka jingjia ka ja hapo mukhro ka bade hapo jong ka district West Genti Hills ka baderu ka jaka ka ba nangdon ka jingi ka ja ka bla itu kum ka block 1 Hendrai kum nakaliang jong ka district jongiru ni la jujia na kapot ka ba dei hate ki kapot naru ka block 2 rai nongtung ki than jirang ki khanapara ka jingwan panben lane ka jing I bet le sdiu jong ka ki pulit Assam kamdeshu udah suja ndang menin bo mukhro rai ni suthu ru ba kai baja bo than block 2 jongi ki bala jia nak por badang kini ki tayo belalit ru layoi nak sarkar Assam kelawan bu yu moput hamte po snong jatulong ban kam ya kate ka jaka kum ka klau jong ka Assam lemba jong forest department jong Assam te hadin ba nakliang jong sengru I wajitep ni tep ba ka jaka ka de jong shimet budon ru I kot kisla ni budor ya kimsim bulului apa dor salat but suspend no ya ki lemba klem dodon kanono ka investigation ni shim ya kane ka jindawa nalian jungi keseng ba ka sarkar jilla ka jungi ka deban IT sya ki agency lane ka National Investigation Agency banle ya kane ka inquiry bobiang bar ka bukhod namar lada ngiong barlakam lemba ka wei na ki channel ka mamkwa manjer teng ba kini ki breu ki ba sedang kide ki balik tu ding Hendrai ngaso ba kalong ka baso thomula lada kide kita inong tu dik lani kide kinong noro liya ka jingim jong ubreu namla ba pulit ususiat kat ba umon nganong yapi ba kini ki pulit ki bra po kapot ladu hapo mosnai adu hapo boni hapo jirang kide tang kita ki bamdei bapet yu sam lani ban aya ka jingeta ya ki pai ba snong hapo kapot Hari kidai tang kibodan benta benle ikam illegal nak por skopor. Ngiwi ya ka jingjia ka bladat apo ka snong mlaper ka blok 2 bagi pai ba
jong kati ke senong lapel kidi na kejai benrul kha lese kidi na ko kejai benrul ko kor kha bar kini karbi ki balami do pada kalau pelong hadu bagi pulit napo ke jela jungi kia pet bat kia poi shelu ki panthor wala dum ketian aktiru kim sim lale kano ke ba ta magyong ya ka an na ne ki pet ba i bro koi ki dang la ban pet te hang ni ngin ong baga de disiplin yung polis Megalana ka de jing khauput kum ong president jong ka KSU ka de khauput na kata de jing kli ka bangin bu ki police department ka bikin perkhad maki lagi sim kum kata ka disiplin ka bangi kum kita ki polis ni nak pagba ne ka de jing ting jong pi ka ba pihak pet rengkang sa po pentor ba but kawairu ka bangi kwa banong anda ka bala jia nilai ba usia buram jungi ulah collect information ki kita ki kerteng ke no kerta kita ki bala syasian but ke kita ki bat unle ka jik penra benkong ki long ba la pen sange no ya ka cherry blossom bat ku possible kangi ai ki jingiro Henry kai ke bengi kwa ku kinong susnong jong ke jela ka long ba balai umlong la kum balong ki jaj benru mizul ne ki naga kai ke bengi yo ku bor kisam ki balada u MP jong ka Mizoram wong kumno ya ka media u berngem berset ya ki polis Assam ki yang mentaisin ngina suma but saji sin la kita wantur ngin penyap lut baro kata ka masih selalu mengkum kita ki masih bakor nakal yang siam jungi handai penpan ulong bru banang syukran jai but pen i tikelenti jong ka ai but untuk kuat i tagi bro di nakal yang jungi ngiso ba ni penramjut ya kejing le ruklau jong ki polis Assam kapa kilasiat ini pipet ya ki parodo proslam jong ni stay sepo block 1 but ni i ba hagajing isha nakalyang jong polis Meghalaya ru kapa ni tip but ni i ba nakalyang jong polis Meghalaya kidon hapo spot hak to por ba kadang kejing sian ni nakalyang jong polis Meghalaya ki mla le ai haga jingsia bikin protect ik padba jongi jong porda posnam jongi hapo ki area khaput pheusen akaliang jong police Meghalaya ki phet yalade ba phedri yalade tingi i bagane borok khot kade ka jing ting bat ka jing le jongka government of Meghalaya bat police Meghalaya telada dei bahagane kadur nakaliang jongi ki longiram sing balang lada police kamla pen protect ya padba nang susnang jengi ki basa sepoki ria khapun balai kim ong ini bangini le mangi lara maki ting ai ketia bangini khun mangi i kirang bam tulok maki kata kadiga banga nosoban ong na ko wi ko por kajing wan kajing kalong ban pensro ya ke bala jamnen ya ke perlu senam po mukro tegane ke jingja kam simna dei ke cha ka jingja ka ba tang mentah ka ba jingja nadu ki por musyar di jateng ba kasagar Assam kaju smart bensin ya ka jingim jong ki perlu senam segi ke pesok kapun te nakaliak ke chunayaf rengkat bar ki license no FKGP ki SURPF ngin ya kerensai gelong ba lada kasorkar Meghalaya lembaga tanah kulit lada kam trek bensin kia ya kadang kam ban ai jing eda ya ki nong susnom jong kejela ti ba ya shong senda bat ka jelasa na ba ki sap pendik ka pos ko ba kedi pun ong baik direct ba kimdon ya ka bor ban ai ki lak jing eda tilada dei ka por bat lada dei ka lenti yangi bangin hapun idahi bat king atia nam ta garim cai pendem odong ba lese ngi shimi kata galenti ka babakla kasorkar jilala kita frada kidon kita ki force kadi benla benwara ya kita ki corporate ki ba punya pro ki ba siap ya ki perlu persnam jengi hangte hamukro benwara syak jila jengi ban investigate ki ban convict ki kum kita ki na punya pro kata kadai goi galenti ka ba nisko dei ban yakran nomor kat kum ka an kat kum gerti sejakra kita ki jila dei show ki beriu jong government of Assam ila de ki leno ki ba pen uniform kaskor Assam